ngaseng FKJGP barido tan masukkan ngwan tasni bendu yo deputy commissioner jongka river district minta ga jin complain mo kidon ki school baki industry baki PG mo ki snong barido jungi na kling pa ki ai pin code bakla but kum ha bai pin code nyok jingkip na Sedio secondary school mo ki ai bakla pin code ba ki tho convent man hapo ki tho da ka pin code kata ta kam ju hap mo kum ngai yo jing tip sa we ba kada ki khna ki pass ki metric no ki ai borom de na ke school na momento atu ro ki tho ka pin code jong ka Assam mo kata ta kam ju hap ka school kam hap ha jila Assam ba kin ai pin code jong ka Assam na to na ka leng seng ba mi wan hane ba ai jing complain yo deputy commissioner mo ban kit kya ban sim ta ka action but one nam taka infection hakis nong ka thau jungi but kadon sa way school mo declare school masya jongka killing mo masya jongka USM mo pa kitho pakla ki address kum ngayo jingtip mo kitho ka Delhi public school khanapara parka ka school ka hap ha stong bari do jungi kum career institute ka hap ha school ka hap school ha bari do jungi mo but ka ki ai address jong khanapara ada phi search Google map rumah pinyo address Delhi public school khanapara river district kata de kam jawab mo but ka ayu ka don ka industry mo elen career industry mo ba kitho bakla atur kitho bakla jo ka address ba kitho khanapara ki mention de khanapara atur ka ha phaka stong bari do jong mo kata de kam jawab mo ki part yo deputy commissioner jong ka river district kit kia ban sim da ka action ban hai ki bru hapo jong ki ban wan da ka infection ki barok school industry haki area jungi snong baridua tum dei tang ka snong baridua mo ki mosmai killing baridua bat ki khanapara bat ki maipuli killing ka taum tornga mo dei tang ke sevio mo ki bar ki school ba ha area jungi mo ka industry bat ki PG mo tang ka tai polisi pun si ta wang ba in forward ya kadi ka city ka bangila submit show DC and forward show Shaki postal department bahkan sim bahkan le ka inquiry tapi sondat ka DC unsa sim ka senjang ka BPYNKHIE but sekuiru kibriu ki cenjar nama boleh dembak kibriu ki cenjar ba ki dembak ini ki postal deliveries ba kibriu kimla ban receive ya kita ki sti ne ya kita ki official letters mo demba ka post tang ba bakla pin code but umdi tang ta ka long kumba misrepresent ya ka geographical identity jongka jaka ka jungi lani ka penduk pendam ya kata ka jinglong try ka jungi ka snong ka thau ka jungi te kani kala long ka hurt ya ka sentiment lani ka penmong ya kata ka sentiment jongki beriu ki jungi te takadaw ni na tentu show DC bun shim strict action against kini kibriu ki belong involved but can look into the matter as soon as possible.